Barok kawai ka pertai kitip lut menta bakani ka jinglet hertma kari Russia ya kari Ukraine. Kala poi sya ki jingyap jong ki babun ki mensim briu. Kamtam ki briu ki basa hapo kari Ukraine. Kabala walam ru sya ka jing sedang ban kerdu ha kaliang ka bam kadi kumju ru ka jing sedang ban terkong ha kaliang ka umbam. Kani katma kala penlong ru ya ki briu jong kari Ukraine bakin petri nala ka jong kari syakiri ba marjan tang ban laim nakikti jong ki sipai Russia. Kani kala walam jing e shisha ya ki nong Russia ha kini kisngi. Bun kiri ba klanbor jong ka pertai kidang syia petkai halor kani hatu kimla mo ban kersan lem ya kari Ukraine kabadon hapneng jong kani ka jing e ne hadu katno kitiang shisha yaw tau Putin. Bun kiri kibarit kimla syu ban syu petkai halor kani namar jenla dadai balik hertma kiri bak hamrit ngitip syai babun kiri bak klanbor kinlek ban tuklar lem halor kani katma. Kani baro kala pensa umdum shisha yaki riu pajba jong ka perthai baro. Wat lada ka Russia kalong ka bak klanbor bat bun kitiar yale hendrai layo jingte bamenta kala sedang ban dona ha kaliang kitiar yale tma. Katkum ki khubaru bak khamnya layo banlum bamenta ka Russia kalapan jingyerap na kari China kabadai kari kabaki ya teklok hapreng jongki. Ompan la ru ban tipsai baki ki jingdon kam bakari Russia kalapan na kari China hendrai lasyu antak baki la bandai hi kitiar yale tma namar ki babun kitiar yale jong ka Russia kila syak ban penpra haki sipai jong ka Ukraine bat kumjuru kila syak ban kurup. Na kaliang kari China haduk menta kampat semlak keren ye halor kani ka jingpan jingyerap jong ka Russia.